U MP ka Lok Sabha u Dr. Ricky Andrew J Syngkon u la ong, ka jingthmu ka sorkar India ban ker sainar shiah ha ka jaka khappud bad ka Bangladesh ka dei ka mat kaba kongsan, hynrei ym dei ban klet ïa ki trai shnong kiba don ïa ki jaka puta bad kiba im kamai jakpoh ha kitei ki jaka. Dr. Ricky u la ong lada ka sorkar ka don jingthmu ban ker sainar shiah ha ki jaka khappud, ka hap ban pyrkhat ïa ka bha ka miat bad ka lawei jong ki briew ba sah ha ki khappud, da kaba thaw ïa ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki kamai kajih jong ki. Ka jingthmu ka sorkar India ban ker sainar ka long kaba bha, hynrei kam dei ban shu leh da ka bor, hynrei ka dei ban thaw lad ïa ki trai shnong kiba shah ktah na ka jingduh ki jaka ki puta. Ka sorkar ka dei ban leh da ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei ka bha ka miat jong ki briew kiba sah ha khappud, la ong u Dr. Ricky haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 28 tarik Jymmang. U la ong hashwa ban leh, ka sorkar ka donkam ban ïamir jingmut bha bad ki trai jaka. U la kylli kylla mano bym pyrshah lada ka ktah ïa la ki jong ki jong ki jaka ki puta. Lah ban kdew, dang don shibun ki jaka ki bym pat ker sainar shiah ha khappud India Bangladesh ha Meghalaya, khamtam ha ki bynta ka Khasi Hills, na ka jingpyrshah ki trai shnong bad kumjuh ki don ki shnong kiba don ha syndah u mawpud hapoh ka jingjngai ba 150 yard na u mawthum. Lada ker sainar, ki jaka kin duh noh ïa ka jinglong trai junom. Katu ka jingker sainar shiah ïa kane ka border, pdeng khamtam India Bangladesh, ka dei ka mat kaba donkam bha, khamtam ha kaba kum kine ki sngi. Tangba kajuh ka por shuwa ba kin rai kata, ngim dei ban klet ba ki don ki para mynsiem kiba kordor, kiba don ki jaka puta jong ki hangto, kiba long ka lad ban kamai jakpoh jong ki. Te kumta na ka liang ka jong ka sorkar India, lada ka don kano kano ka jingthmu jong ka ba kan leh ïa katu ka kam ban ker sainar shiah, ka hap ruh ban pyrkhat ruh ïa ka bha ka miat, ïa ka lawei jong kito kiba shong hangto. Kam lah ban shu rai beit kumto, ka hap ban thaw ki lad ki lynti ruh ïa ki. Namar mano ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ka jong ki pat. Te itai ba donkam. Te na ka liang ka jong nga, nga kumba nga la dep kren ha kaba ïadei ka border India Bangladesh, India bad ka jylla jong ngi bad kane ka jylla Assam. Ngan ïai kren bad ngan ïai kren. Tangba ha kajuh ka por nga ban biang ïa kane ba kano kano kaba ngi leh, ngi dei ban leh da ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei kum kito kiba shong ba sah hapoh border. Ngim lah ban shu ban shim kano kano ka rai khlem da pyrkhat pat ïa ka bha ka miat, ïa ka lashai ka lashisngi jong ki. Ïa kynjoh ban da ïa mir jingmut bad ki, khnang ba kan ym ktah. Uei ban ym pyrshah lada shu ker noh bad pynduh noh ïa ka, mo, ïa ka trei ka ktah. Ka nga ngeit ba phi ruh, mano mano ruh kin pyrshah. Te na kata ka daw donkam ban kano kano kaba ngi leh, ngi hap ban leh da kaba peit ruh ïa ka lashai ka lashisngi jong kito kiba shah ktah.